klur jongi ngala ban ong hang ne ba uba arden ula long shisha to klur ubangi layo I shisha bakat kene ka jing teli ha ka det ban riu ka jongi ni dei ka jaj ban riu ka bum sngongu ni dei ki jaj ban riu ki bum ju khan snap ru bat ni dei kita ki jaj ban riu ki bum ju burum yanu kata kala dei nadu ka thamai ne kala dei tang ha kane ka juk ka ba manta ngamla ba ngan batai namar ba ki ba comment ki laban ai ya kata ka jubab ni ki long kumi ni dap da ka jing pangnut ni dap da ka jing tomet habang ipet nyo I ya ki khun samla jongi ha kane ka juk ka ba ki yakhi ki persya ya ki babun ki mat ki ba ya dei bat ka jing lilam kisim kita kinong sansyar bat kita ki babat ha kabor tika ki ba penlong yang ba ngan nang yai keren syai keren kadai namar ba ngimla ban num sngu tomet yala kita ki khun samla jongi ki ba jusya kijing nakoi kapor sakawai ki ba jumat ya kita kijing syak tangan ki ba nakawai kamat sakawai kamat hadu kapoi hadu uput bawat hadu kalong kemiru kebahaban mi hadu hangtai hasurok ban syak tangan bat kabahadu kat utau klur jongi ngala ban ong hang ne ba uba arden ula long shisha to klur ubangi layo I shisha bakat kene ka jing teli ha ka det ban riu ka jongi ngampat dei bangan chu penkius kong than kata-kata tang ba kadei ka bangi layo I pat ba ka jing no man sim ki pat ba pat kadei ka bada sngo dei ban ai burum ya iba arden iba lala shisha banon ra ya kata ka jing yat jan hapreng jongi ki parado parasnam habaro ka jella ka jongi tikala poi shisha kata ka jing syak tangan hadu kat iba arden ru nak benta kata ka reservation policy henry yempat juyo kanu ka jing job man bakidan kita kijing yakhi hadu kinong hikai hadu ki masterul hadu ki taki asya hadu ki babun kita kijing yakhi bat nadu mensyuar ki wei ki mat ki babun jat nak wei kamat sak wei kamat bat hadu menta hadu kijing yakhi kat orang ba brio kat uba arden ru ngim sim pat layo I ya kata kijing job bat ya kata ka reservation policy ru klem new percentage ya kajing bun pat henry la new percentage lakhen de ki percentage pat ha ka ban banta ya kata ka bha thungkam ti kata ka long ngabum la ban priang ha ka jat ban riu ka jongi ha ka ba ki khun samla jongi menta kila syai kila senang kila start om kum kita ki por ki bala lej men shua ha ka ba kisim kililam kat bamon nadu kita kipor mendai kila dia kila lilam lut katai ka lat kor satai kila lilam hak air force kani ka cantonment kani ka bakat sa piyat omdan ka wei ru kalenti ba phin ya lingba na ka cantonment kat sa pi phai tikiyo ana ya kata ka jakala da om dei ba kililam da kita kisim ki jongi mendai bat kumta kala nang su thiet kata ka jing lilam kat bakilanang yo bor sa ki pateng ha ki rang ba snong bat kita ki babat ya ka bor ki bayade ber ka khandau ka siam la shu lilam kat bamon ya kata ka ri ka jongi te kat kum
kini kijing yakhi kiba mentapat kibangi layo I pat baki samla jongi kilas dang ban budin ki samla jongi menta ki dabut din om dei baki shukhi ban chupen shongsit henry kita wat de kijing thoa kita wat da kabaki da tip bakila nang kila puli kita wat kat kum ki RTI kita wat kat kum kita ki kam ki baki le kita ki babat ha kabor ki babat ek khando ka siap ki babat bor ya kita ki ki bayadei bat ka jing lilam ya ka ri ka jongi ti kata ka ba ngadon ban ong hang ni nakwa ban keren syapang kata ka jing lilam jong kita kisim na du mandai kidon kisha kita kijing mantoy ru kidon ti kijing du no ka jaka ka jong ngiru ngidon tin ngi di ban shim ya kanu ko bawan ra ka jing ai jing mantoy ya ka jella ka jongi kamut ngiru ngi priang bat ngi ai lat ru bakin penyar Henry kat banang mi pat kisnem kalanang ya pher pat kata karukum lilam hakaba ki khun kabri unyong trepat lai kumba kilanang du bor bat lai kumba kilanang du sahadu kakam kajam om tang baki ngidu ya kita kijaka ngidadu adu kajak hadu ka kam kajam bat kidu hadu ka kamai ka kaji tika dei kata kabang akwa ba ngan ai kajing kesyan ya kisamla menta kibayakhi namar ba kin yakhi ba kin yo ya kata kajing mentoy nakabenta kilaway jongi om shimdei ba ki yakhi nakabenta ba on shupen kubum yaki tang man shumentoy kita ki kana samla shimet menta kini ki kana samla layo I bakil asdang ban treasure hem ban perhat nakabenta kajat ban riu bat kadai kata kabangaru ngawan hang ne bangan kersyan ba kita kisamla kibayakhi ban sya tangan nakabenta kani kajing IY sya kata ka company jong katats kabanon pandan kam ya ta ulum pongdeng tikata kadai kaba dei bandadan da kajing ya selok kumbakir nong mikmat kijupan ya kabut nakipat ba kamut bakipan ya kabor jong kipat ba bakin yo ha kabor ha kadan ka jongki ti onda kilayo ha kata kabor pan kipat ba pat la sukhen no kum kinyut kim itu shu pat ki nong mikmat ya kita ki samla ne kita men ne kita kilong kemi kilong kapa ki bala ai kata ka kabor ya ki pat om shim la khen snap pan om judan shu kinu pat kita kijing ya selok nakabenta banwan ra kata ka roy kapar tikadei kata ka ba nakwa ban keran hang ne nakabenta banwan ra ya kata ka project ru kadei lada ka bawan ra kata ka jing mantoy ya ka jella ka jongi kalong ba kita ki khun samla jongi kin yo ki kam ki jam lani ban shnakat ya kataru lala ban IT shua ha ki briu la jong laki lala an em ban shnakat ya kita ki project namar kata ka project ru kade ban wan na ka sarkar dei na ka pala ki riu shimet kamut ka ban kentiu ya ka roy ka parha ka jela kade ka sarkar ka kamram bahkan kentiu ya kibriu ka jela la jong dikata kadai ke badan kam ka sarkar kadai ban ya selok shua bat kibriu la jong anda kasnguthu ba kimpat kot bor kat ya kita ki project tikan sa ya chakmat ta kading ya sothu jingmut dikadai tang kata kabang aku aban ai ya kajing kesyan an ai kajing kesyan ya kisamla lada kisnguthu ba kata ka project kadai kabanan ra nakabenta karoy kapar ka jala kita kisamla kibayakhi ru kamut
ba kin kloy ba kin wan syak jing ya song thu jing mut ketang kata ngakwa ba pinya ai ki komen bat pinya ai men sim ba ki wei ki long kemi ru ken keren mangan keren tang manga namar ba kani ka de ka topik jong ki khana samla henry ngiyo i ba labun bun kisnem ki jing ya ki samla ke sarkar na ka wei ke sarkar se wei ke sarkar judan kata ka jing khen snap ya ki samla na kata ka daw na kung kalong kemi ngami syakma ngadei kalong kemi ke badan ka jing kit khali bangan mi syakmat bangan ai men sim ye ki wei ki para long kemi ru bangin ai ka jing kersan ya ki samla lada ka dei ka ba ki tip bakin pen yakhi nak benta ka jat ban rio baro ko wei nak benta ka jing mantoy jong kita kilong din ki jongi pateng la pateng ni khoblei shibun